ki khubor ka bate CTV lawan rashapi ta ka Frank Motors ka Tata Safari ka SUV ka bapaw tam jong ka India minta kalami ha ka jinglong batmai ringkat bat khatsan teligi features baningkong e ha ka segment la play ye ki booking but ya ki jing tip bakambnia one shaka Frank Motors lat ko ringi lani phone hau number hinyo not sausan r not hinyo khanda hinyo lai ka Omni Winter Beach Festival haka khat ar bat khat la 3 January ar hajar ar pusau hadangar balat East Khasi Hills District UMLA jogo Voice of the People Party na North Shillong constituency haka pratri ukala lingkot arajar pusau lahir jurip dala dia ya ke Jingkieng nar Barim kebadan markhab ba ke Jingkieng dam ha nyam bat ai Jingmut ru ya ke sarkar ban Pynïaid ya ke kali na kini ke Jingkieng nar Barim kenang ban pelat ya ke Jing Tang kali ke bejur hadam saj na 12 dang ya ke Jing marmat ya ke Jingkieng nyam ha ka bidai bat kene ba Adelbert ula ongru ba un sapha da ka jing tho show menteri ke tanat sambording u abu tahir mandal ba shu sembut menteri rang ba ka jelau ba preston tensong u ba pet ya ke tanat PWD road na ka bentaban pha ya ki officer ba ki expert ban jurip support ya ke Jingkieng nar ka Barim ka long ne e ban Pynïaid ya menta support tang ya ki kaliret Nadon hane po ke Jingkieng nar ka badai ke Jingkieng ke Barim jong ka umnyam marjan ba ka umnyam main bridge ka ba kani ke Jingkieng nar la penong ka menswa ka kipor ka ba kanang ya ka construction ya ka ka umnyam main bridge tika ko an pen kan mau ngam ko ba kumlong mi khmat taman ngan chulong to nong pikai la ngan chukumi inti ba sarkar kan chu lelut na dong chadong ndai ka sarkar ka ka kamram ka ka deity ka ka jingkit khle but kumlong mi khmat ngam ho ni don aposen ngam chula taman chulong ban su oppose lan ban su persya ndai hapan ai ka Jingmut ti hani ka sngi nga wan khanang chani ka spot inspection hani chaka ho nga khan penbet ini ni official ngawan dala dia taman pet ka don em ka feasibility la ne em banlong la ne man Pynïaid kali le se tangki light vehicle mo khram da khen pat ki wei pat ki kali kai ka ba ya nang te na po muyong sko ban thu kum nong mi khmat la jan ar kan ta na po muyong hang ni po nyam kat nu kan kata ya ki general public man kasngi khamtam ki bayabe shaka railway station ki bayabe shi airport panam ta ki wi ki kam emergency la ba pang ba stom but nga haban ai khublai na kalyang ka traffic police department ki la ka jong kamram de kinang e trace stom kana pangkhan ki manpower but khamtam ya ki mobile patrolling ki ban pangkhan namar ba manya dalar jong khmat ngai da ki babun ba ki kali ki overtaking mo kanir kan kata ya kali kawan namar ngitip babaro ngi kerki ndai tongin long pat ki bayasha bar police department kan jo kamram namar ngitip scam babaro ngi kerki baro ru ngin slam lot ti ngidon ni jaka baya leng ba kan ka nyam ka badai ko nyam yo ka baya ru leng ba ka rapsang group of corporation of industries baya leng ba kan ka Jingkieng nar ka Barim ka bala penukam ka sisin ka sngi kum ka sob road mo subway kaban yarap na kaban takalik kawan pat khamtam menta ka bakia yani ka ngamut ka baki regulate lembak traffic one way kan long ka jingker khu kan long ka jarap ka basirkhei ka bakhrau na ka banta kinong lek kinawan kani ka lentir kan poi hang te po jack well ti ngatrai kan umdon ki ngits camp baka MPGCL kan le ajo kamram ken pha ki expert na kan ka power department kan da shimkhya kerki ban pha ban assess baka la ne banlong la ne ban pelat ya ki kali ki balong ki light vehicle ban passing through nang ni khanang ba kan yarap na ka banta ki pai ba ban na kalyang jong aku member ru kan sa ai ko jing tho shaw power minister shapidudi minister but ngits camp ka MEPGCL ka corporation kan le na ka jong kamram lembaki expert ban ai Jingmut syaka sarkar bar khamtam ru ngam lum klet ru ya ka ba ngadei ban ai ka burum khamtam ye MLA ex MLA
jong ko umroy iba George lingdok mo plang i bala simkia ha bala ra ini ki isu po ka dorbar naka ngamut akisin son dorbar te bat kam daklet ru yo noilam barang ba jong ka VPP iba arden mila sai mo iba mairu la simkia hendrei ka ba sosi pat kalong ba ka sarkar kam de ban up adu ban da hap ban lalu penglatip baka ni ka Jingkieng ka main omnyam bridge kala expired ka service ka jongka ka lifespan ka jongka temar ka daw kumdi ban up mental let's see long minor problem let's see kan sniu house nu bok no ka por ka bakan betai ani kan jaki ki ka sniu mano ban shin yo jike khali ti ini jiwan jonga ni ka jaka ka kum ka inspection kalau mo ko ban pit dia ko markum politician ngam la banong barok khala banong ndai ka sarkar ka don ki export kan le la ka jong ka kamra